Kamdeshu ka khubor ka ban pen kendet namar kani ka wanja man la kapor. Ndai ka iba sngo triem ka dei ki Bangladeshi ni ki khar Bangla menta kirung chan man la kamiet. Ya kani ka jingtip la yo ban lum hak step prangap kumba kapor sabu jim step jong ka praterek ujiliyo araja rupsan. Hadian bagi khot ka seng HYC jatap bat shela area unit kila yo ban kem yo wayu khar Bangla. Ka jing yo bat yo ni khar Bangla ka dei na ka jing yo jingtip ka jongki baki dan ki khar Bangla ki berung hapo put usam ke India lingba ki jaka ki bahap asyela kata patargat perkalatek ki badan senda jongka khapot Indo Bangla yo niu Bangladeshi la yo bat lingba ka jingerap ki nosong snong bat kat kum ka jing pintip jong ute ubrio la ong ba ki weipat ki bawan ringkat ki la laj bat phet no na ka jaka hakabakat tu kat ni ki la lej rung no sapo put ke Bangladesh bat kat tu kat ni pat ki la rung se India haka jingwat jingtip ka babanya bat ban kali pertho bah nau ni ubrio balayo ban bat kaladan ka jing pentip pamau udei ubanapo Bangladesh barhaka ni kasngi urung sya India ban yarap ikibrio ki ban rungto syapo India batru ban le ki kam khai to ikitiar kitar harengkat ki arngot kinong India ki basyong basa haka snong kalibari ki bakerteng u bono biswas bat u subhas baidia yakani ka kam penrungto iki nong Bangladesh la le lingba jingerap kite ki arngot kinong India paruni nong Bangladesh yo kumba siajar tingka na wei ubrio baki penrung tu si India kat baye ke jingsio si kite ki arngot na India uni ubrio ong ba umtip ula plaro bana ka kamram jong u kalong ban penlaj yalam lenti ki brio na ka jingker ki badon ha khapot parhadien kata ki sawan sim kite ki arngot pat pan yalam sasilong bat ki wegi chaka katkum ke jing thu jong ni khar Bangla la ong bakani ke jing penrung ni ki brio na Bangladesh sa India lingba ka khapot ka than sela kalaya minta sibnai tam pat man kamiet kumbasan hadu sipongot ki Bangladeshi ki penrung sa India pakentubru ki kenthai patang mauru ula penrung kumbasan pho hadu andrupongot hakini ki kindiat sngi baladap ওই যে কালীবাড়ি নদী আছে না ওই যে খাল ওই ওখান থেকে পানি জায়গা আপনার যে বর্ডারের যে তার কাটার সাথে একটা ব্রিজ আছে ওই দিক যাওয়া আসা হয় এই যে বিএসএফ তো আছে না ডিউটি বিএসএফ আছে বিএসএফ ডিউটি চেঞ্জ করে যে সময় ওই সময় প্রায় 30 মিনিট গ্যাপ হয় ওই সময় মানে যাওয়া আসা করে এই সময় তোমরা মানুষ কি ঢুকাই বার মানুষ ঢুকায় চিনি নেয় বা কেউ এই দূরে যায় ঘুরতে বা মানুষও ঢুকায় মানুষ সময় বিএসএফ সময় নাই তোমরা biasa semua ini naik cuma bar India hanu. Tulay pakai tay Ibrahim Jaya. Tumra ji India hanu duk sih. Tuhan manusia lagi kon kanu dulu loya kese tumra. Kargar loya kese. আমরা তো নিয়ে গেছে যে সুভাষ আছে না কালীবাড়ি সুভাষ বনো Subas ar bunu gar loya kese. Kargar hanu loya kese. তার ঘরখানা থেকে চিনি নিয়ে এসে Nakaliang kinogilam kaseng HYC kila lejban IT yaute ubrio sikipulet kasela police station bat dawa badeban sim kiaban pelong ka jing toket ka batikna halor ka jing phla jong te khar Bangla bat ban kem mi ki dalal na India ki blapan paw haneng ka HYC ka kenturu ikibor pulet bat ki sipai BSF bakin sim kiaba yakani ka kam khanang ban lap ya baro ki bidan kiti kani ka kam khayi brio lingba ka khapot bat kumjuru ban lap bat kem ya baro ki brio kiblawan rung tu sipo India kat kum gijing pen paw jong te khar Bangla beri baki ba u dan u i terakhir kaman kat baki jadi ki beri bedaka kali bari baca ki kerteng jongki yoi ulong gunung biswas bat way ulong subas badia bat ini ki beri man kapor ulun ka hakum gajing kali toket jongi bawa man kapor ba uni unong Bangla hi terakhir kam begini ta kila bun tayo pada kajing kla jong uhi uli atu baki bun ki jeng penrung jong uhi khar Bangla dak khar Bangla nak kilan patarkan mari kita kilan cari bari kala bun ha tangah kini ki benai u lapla baki dan kuma laifo hadu saupungut khar Bangla ki belarung lembaga jeng pula jong bar kuma simit ulaban purung dan ki por go penrung kuma simit hadu san rungut khar Bangla pada kini khar Bangla na lapoi India la simti dak kini ki arngut ibri ki basa hak kali bari ne hal yang jongi hum kasang HYC nang ni perjuangan ke sila area ni kila IT ya uni khar Bangla haki bor jong ka an belong ka haki polis jong ka sila
police station. Pat ni nak kalian kasang isno ba ni kerpat nak kalian jong ka police department ba kumjur nak kalian jong kini ki BSF ki patre ti pakin pelong yang kan ka jingto ka jentokit ka batikna ya uni ubreu pat kumjur ba ki ai ki ba ki rapla kum ka video bang laring bang laptokit eu ba kin simkhia na banta manwat kini ki dalal ki balong ki long syun ya kari ki long syun ya ka imlang ka salang ki long ka long syun ya kini ki tanjung area mada ka jington jong kini ki breu la pebia phongrai ki la penjab buram umde te ka tanjung ni rewat ya kari India hi bar oi naso ban takini jing ayu jing tres tom nang jongi tres tam nang jing parasnung ki para thau ba jing tres tom jongi biasa ba kumju dong ji kulit pangila ban deng khong ya kini ki cek breu ki balong ki kruin jong kari ba ka jek breu de na kalian jong ka ngi kum ki khot jong sang ni ya kini ki ai ngila jing tho aki ka CEC jong ka central body ya choisi kumju ngila ai ki jing tip HSP city nang ta ngila fa jing tip HSDPO ba kumju aki he jong ka BSL tetang kini ngisno bangi kum ki pat ba jong kan ka than ikarpat afi ki para sinang para tau ba finang ki papen ngor ba finyarap lam namanta jongi ka sang indi tan manta jongi sang kumju ya ke police department ba ki BSF nang ya ka jing show jong wanong ka jing show sup ka jing sangan jong kari ba ka jai pentiu Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya